Keblay yapi iwe hakan ikesngi ini pusuan piang ya ketien jongblay lembaga gospel kum Lukas. Hakten kepa berkun amat sim bakui amen. Na gospel kum Lukas nong kepa arpway dekat kat ar terter hadu kepa kat kendai. Hakan ika gospel kepa peteng ya itu dekat kepa kam haswa ngin pule ya dekat kepa kat ar. Shua banjia kine ki kin kem ya pi bat kin le ben le kho ya pi da ka ba IT ha ki synagogue bat ki phatok da ka ba patom sha ki sim bat ki lat namar ka kerteng junga yang ni Jisu luong shua ba kine ki kin jia te kita Jisu luong endon ki jumai ki basir kai ki nem snew bat ki klam keleng saudong endon ki pas ngeu trim bat ki dak ba iting hasuin peneng de kita ki ba jia shua ba jia mde shua ba jia hadin de shua pa kini kin jia ke ban sa sha le yangi ki ba im Chris ki ba ngai hau Chris de kini ki ban sa jia ke jing le ben le kho Sya IT ha ki ying bisar ha ki patok sya patom ha ki sim bat ki lat nakadau bangi long ki jong Chris kini ki singi ha kane ka juk ke jongiru ha kane ka ri kasi jantia banjia kumne ki ladon ki jing pen krek lupa nakabantai jongi ladangi pej ba ki khmat saudong jongi nga ong kumta kane gadi gajing sisya pala rapi pej bhai ki khmat haki sinong ki thau jongi haki district ki jongi ki ladon rupa ki jing pen khre nakabantai jongi ati kumbang ngi pen khre apa ngi shet jing bam ngi ot ki piat ngi ot ki rensun kita ki ladon rupa saudong jongi ka kwa aban ong leng ba jong kane ka gospel mentaka singi bangiru hangne hari kasih jantia kane kebau Jisu wong kan sajia hangi te keba ni day ban sngus camp ade ya keba Jisu wong haka lonong keba arpuwe jong kane ka gospel kum Lukas kalong ba khatpra Jisu pen singa nyangi pen siluringi wong kumno Henry wat uwe unyu kli jong pi un om du wat uwe unyu kli un om du Ujisu ulawan sya ka pertei ula sim ya ka mensim bat ka met kum ubreu ula sya sitom ula sya yap Henry ya ka negejuk ka mensim bat ka met ba ula sim ka balong ka penta ke jongi ka balong ke jintau ula mipat ane ula pen mipat ya kata dikane kedai kajing kermen kejongi kumpahau na usnem borak si snem jubili arhajat arpusan ngia senga berbor ya ka siti sya u jong Paulus sya kinong Rom kelong ke ba khatsan ke ong ka jing kermen kan ompen babe yangi dikane kan ompen babe yangi mo dikan ompen babe di nomor kata kumba wei kepabalang kerteng Agustin Bishop Agustin bedairu doktor jong kabalang luong ba ngidei ban ngai haba Jisu luong ba wat usnyu khli jong pi unom du de wat la ngisakan tai Jisu lei wong wat ki kimiki paru kin sakan tai bat don na preng jongiru in sa syak penyap Andre Jisu wong what shifting namar ba what we usnyu keliru de usnyu ubom dan jing im ha jing sisya ba what ya utaru ku Jisu uong ba unom du de kanole ka mensim ke jongi what ka metru namar Jisu kumal ong ne la sim ke jing long met jongi de ngim de bandon ya ke ne ke jing artatin namar ba Jisu la yap na ka pentai jongi bat ula penlong ya kamet ke ba ula sim
kabalong ka jongi kata ka pareng yang ka glorious body di kumjuru ya ka met jongi ensashim balong kumta handai ke ba dan kam ban ken mau ya ka bau jisu laong to yai sha dakumne pin pen im yalade kumahakwe pat ka gospel u jisu laong begitu ki bari pen im yala ka jong ke jing im kin sadu ya ka handai kitu ki balong ki bakloi bendu ya ke jing im kumut ya ka ne ka met jongi de kloi ban yap dingin sayo ya ke jing im pom cukut de ke jing puson ke bakadu ke ne ke singi kolong la hato kano ke bakham kor yangi haba ngidang im ha ke ne ke perthei haba wan kitu ki breu yong lada pi wan bat ngi in aya pi ka spa ka peu ka jing pa school ya ki kun free nang ta kin saong anda pi la pa ya ki kun jong pi free syaki school jong ki di kumta kataken kan sapen long ya ki kun kristan ki jongi hakane hakine ki lightly ki diocese jong ka rikasi jantia ba kin penlong yaki kita ki piat kirin sun ban set cinta yangi di long papit mat nomar ba lapan krek na kepentai jungi henry ke bangi de ben lek kalong ba ngin im shisha u kristan ban long unong but ba shisha jong kristan om ban long ki kristan restoran ban jit kane ke babang dengan bam kane ke pangam ju kam sutenat nga ino henry ha kane kan nyam kristan bu jisu labu kidon lut barok bat ba jau bat ba tiang bluin bat pasat bat kumta terter kita berkhoi ngi depan priang kanang bang du yo ya ke jing im pom cukut ada ngi jit kumbang ngi jit ha bang bam restoran ngilong ki kristan restoran bat yakum kita jisu ong kumno pan poi sabeneng habiyat lengba kalenti ke pakim Bat ki kepabalang ki ong kata kalenti ke pakim kedai kepalang Katolik. Batang ki barung balang Katolik kin yo im. Bat ki Katolik badong balong tang Katolik kerteng kita kinom yo im. Tang namar pang layo baptisma, tang pang lalong Kristen kamut ba ka beneng ka long garanti bangin yo Ni habban le ya kamon jong play. Ya kajing yalam jong mensim kuy upah keren berbor hangi bangin om kentain. Paulus orang yangi what set up ya mensim kuy. Bon na pedeng jungi ngelayo baptisma, ngelayo sakramen jik penskem. Pat apa ngi priang ya sakramen jik kentiu kurim ru mensim kuy udan. Pangi lech syaka sakramen jik pelaru mensim kuy. Hakayo karis kuy lelai mensim kuy. Tangba ngi lech dapur kom. Bat apa ngi ya mensim kuy uba ngelayo pediang ngi set up. Tidak kumta ngidu ya la kecing im. Dan reu jisu wong kumno ngindai benlong habang idon ngi kecing Aisyah. Ngidai benlong kiba habadon ka jing leben bat kecing sitom jing jenjar barok ngidai benlong bay Aisyah. Tidak kumne pin im ya la de. Di to kene ke gospel keba ngi asngau hakene ke sengi kan long keba ai jing Klein, jing kermen, bat jing slur, bangin yat sakmat, benlong si syaki Kristan, hayeng hasem, marway, nebat kiway. Di dakumta, ngin sapen im yalade, rela light nangta, ngin saklalong tangki Kristan deburkom, bat omdon jaka habneng, nakapentaki Kristan deburkom. Tu try unyarap yangi, iwe pa iwe. Lomba ke jing petin lenti, jing hikai, jong mensim bukuy, rengkat ru, Bat ka kemi jong Jisu kepala im ka jing im Kristan ka pakatam. Tu try ni rabing iwe ha kristen pa berkun umat sim bakoi. Amen.